India Mini ke channel Banwan Rak Kubor berman lagasmi. Nakaliang jongka parti kelapan kreat Shibun ki matrikam nak mentah ke bedai bat ka district council. Saya kum ki kita gimana? Kejung sya ki don Shibun ki matrikam ke parti kelapan kreat habedai bat ka manifesto ke jongka. Kamu pinang apa Hakini ki kindiat ski kemudian ba kinsa penmi kini ki manifesto jongka parti. Kamu pinyak kat kum ginong rem juga parti. Hoi kata tu gimla ban len bangi ha ban yaj bet kat kum ka matrikam jongka parti. Teki apa gijing ijing pi na bentak konstitusi le jong. La dip syajet. Ya konstitusi ginong mekran parti. Ya bangi keren bat ka konstitusi ka jonga ma nang ni na RPR nang spong soyong constituency tang ka wei ka mang kwa ban pensyai hakani ka puar ba ngim dai ban ong ban pet tang ha ka constituency centric ni ha ban pet ru ya ka state centric ka bamot ka dei ki issue jong ka judge ben riu lada ka judge ka issue jong ka judge ben riu kamot ka constituency ka issue jong ka constituency ru kan ngam lang pi lada ka ngam ka issue ka bamot state centric ka dei kita ka issue jong ka jalahi bro ka wei lada ka ngam ka ni ka issue jong ka jalahi kamot ka ki mat ki issue ki jengta jong ka constituency ru ki la ban ngam lang kata ka dei ka bangam kwa ban pet tang ha ka constituency centric hendring ha ban pet ru hadu ka state centric kata ka dei ka jingmi shakmat bang ya khon ya kini ka election MDC Dan sen gidang ginong sudah bala pas the council. Kayak ba PE hantu ka dan mo tek jing duna. Ma ki gino ba khlami sim jumut lang ba ginong ilam sinong jong ka hima soyong. Ma bidai ba kini kamar ke issue nakaleng jonga kum candidate ru ngin ha ban ya pet ngin ha ban bisar nya namar kamla ban long bangin ha ban kren kita ki ai baro khon ni ha ban ya kren da kata ka jing ya sutu da ka jing ya mir jumut lang in sampai ya kata hadir mah Ngi soyong ba ka dan ka jing ele preng MLA ma shooting MLA bu ni khun mentai MC na tahu ex MLA bu long teng minister ba kum no fin kai ka jing ka tak strategi jong pi kum no pi let chu pa ba ban persutu bon je di pi Hari ini bat kini ka MDC election hani soyong ho nyamla ban len kitu ki sitting MLA ru ya khon ya kini election MDC ka bamanta baru ex MLA ru ya khon ya kini ka MDC ma ba kitu ki wei ru ma ki dan te ha kajing ya lenti jongi kum ka parti pila ya sungtho bat li hi ba ka parti ka long ka barang thamai kadang ya dang kum to lai snam bat ha soyong ru padon kata ka nakaleng jong ka parti ban bu candidate man ha kini ka ar pulai te mentah ketika MDC kemudian melayu ya ngaku kandidat ban yakon ya ketika MDC election tinga kerman dengan scam nakaliang ka jonga ngam dan ai ban ong ban ya kun persya ya ki ma ndre ka thong ka jonga kum kandidat ba ka parti kelas sai ka long bai bangan lej bai show paj ba kumno ban ya dei baru paj ba kumno ban pansu thu khamtam ya ka nongrim jong ka parti ha bai dei bat kata kesenshar ka khatar ka ba khoj ka ba suba kata ka thong ka jonga amdet sekawi jingling ko bu nomor ba hangtai soyong ni iba ka don kata ka jingsom shit ba election kumno pa usen bo de kecingong keti pergi parti barki pat kumno ka BP kan rong hangtai menta Habis dari bat kini kita melak banlan kini kita senam kita buat melalui no ma ka politics hasoyong hi pinji i baik dari baik kita kajeng ya kanto kajeng keno yuwei pedang yuwei Andre hakini kenti ka bamenta ka jingmi jong kini ka Voice of the People Party ka VPP lane ka parti pra hasoyong ni mentang kwa re ban pensiong shit lane kam peja re kani ka nongrim jong pra Andre ko mangasih ong man kini dan clarify kini ka for front media ba ki wan ban interview kum tu ba ki bri ki respond ma be dai ba ki jengkli ki jongki ki ong ba upra asoyong peja andre ki jeng sung tu ba ki jeng jai lenti ki jonga ha bangalet ban yadai baru paj ba shakishnong ki ba per ngi I ba ka jeng ya lenti ka jong upra ngi ka long ka braham ba ngi kirman skan ru ba ngin poi shakathong